Presiden Kari Draupadi Murmu kala pelaj ya ka hair start karensan ya rap sedang kam jong ka Gujarat University na kamta ki kenthai ki basen kam la jong. Ketenat rel ke India kala penkala ya sanspa teli ki rel Mail Express ya ka kerdan super fast kajing pestet ya ki rel kalong ha pedang 10 minit hadu 90 minit. Swedish geneticist Svante Pääbo ulayo ya ka Nobel Prize ha ka physiology lane medicine na kabenta ka jingsham ka ba aya ka jing sngoto jongi ba kumno ki brio ka por ba menta ki mi na ki long shwa ki balado jaj palat arspa khatra klur khraphulak tli ki dawai tika la deban aya kari hadu menta po ka nationwide vaccination drive. Katenat Information and Broadcasting sai sisen kala penmi ka jing batha shakishnat penmi Khubor ban sange na ka jing penmi ki advertisement jong ki rinsan penye la kaya thong online.